Kali ano mang mang achonga chingni biap yo ija. Chingni ko ya sima ko khorai ja. Kali ano mang mang achonga. Kali ano mang mang achonga chingni area ko yang ja changsa ko. Na sodar ko thik thai na nanga aru chumutan. Nanga, nanga. Nanga. Nanga chingade. Am, nanga chingade. Aru chingade ini ba kacham ko ba watinga sodar ko de. Am, wachawa, wachawa. Chingni wacha, wachawa. Complain ne ka ba dong ja. Uni gaman dalo kacham sodar ko nanga ni chinga dalo bainga. Gun baksana. Molono je sumoyon meeting kha acham. Ba sumoyon jikon thini bimung ko bio aru angni. Bimung ko kule sign kha e, rabaha aru yamang ba sodar ko ama kha ko namneka ani sign kha kaba lekha ko lalu withdraw kana nanga ani lalu ya lunari ba asan waya. Uni gaman lalu ya ko china ba ya sungni na. Molon ni meeting o. Ya ka mek le tharang ko pasla khana na sung kwa ma chimba chinga. Ya na ni ang ya ko withdraw kana ni benga. Sungni. Ni sung no kwa ma chimba. Uni gaman lalu na chimang ya lekha ko de withdraw kana china na sung pisto program dong jahan ko chinga gigen. Uni gaman daw withdraw kha yong na chingna. Sign kha dong ja chinga no de. Chinga de no de sign kha dong ja. Molon ba meeting ba yang dong ja. Chingna de ko withdraw kha yong na daw. Achi ko agar bo. Raja salam, Raja Secretary salam. Dal ni sal ni bak chinga no i bai nga nang ni office o. Mai ni gemen chinga duk mana chinga jajrenga chinga sentia na ni gemen chinga grape na na i bai nga. Chingni sordar ko mai ni ong i ngemeng chingkot chingni sordar ko na mai na kala. Sani hukum. Sani hukum, sani bel mane. Am. Public shunga, public namnek ja. Sani hukum kala. Wakal kapa mandi ko chinga de, chinga wakal kapa kalo ba. Ndi ba chinga public kalja, akan to kalja. Kalja, kalja, kalja. Am. Bumi kiman chinga de na song na khango de man khana. Sordar ka sam khon songal ong thaina. U khon chinga khum khum kha e un bo ne chinga. Nang no song khang ho am chinga i bai nga. Uni gemen na a kha gen kha ja gen. Chinga chinga kha kha ko. Uni gemen. Dao chingni no i ba ka barang. Darang ba khnana kata. Chingna raja, sordar ko, sordar ka sam khon chinga nanga. Ketal ko chinga nang jani akan dok. Kecham ko chinga. Kecham ko, kecham ko chinga. Na, na, ko, akura chaka wana. Am, wa lekha ko withdraw ka nang. Dal kata ka mak chu sokon, kam chu sokon chinga un bo. Dal de pet yan raj, sordar ni chingko. Kham kham me un bo. Ne ama demand jimani phal. Ya kan bo. Ya kan bo. Kali. Ya, ang talap ko. Mai ni gemen. Chinga ba mai ni gemen je kala dia ko. Ya, ya ba seng kha jok. Aro ya ba seng kha jok. Aro sakri ni bara rangan sign kha ha. Bano. Yanu, yanu, yanu sign kha ha. Yanu sign kha anga donga. Ong ja. Anga donga. Bia donga. Anga ba donga. Ya ba donga. Sign kha ha. Na song ma mung kha kha dong bida wa lekha inu sign bo ne ne. Silong bo ne ne. Mai sia donga unwa. Asong bo na asong. Sign kha de ma mung ya. Ndi ba chira da o. Nang song bri sa nong jawa. Uno mai khu sia sia. Song brian. Ching na na chim ja. Song brian, bara brian. Sai bu. Ndi sa na smang nang rime kha am kha am. Nang rime da biang o de. Signal ken da ba. Ong na nang. Am. Ong na nang. Ong na nang. Am. Am. Te tarang ko akan bo. Na song ja ïa nia sordar ko na song ja. Public sa song. Am. Ang ade ka na chi parang. Ka na ni ki si kong ta lo. Te song bri ong jama. Moyam sini bi mengora bani gemen sina song bri ni bai nga. Ni bai nga. Am. Nang le ke cham khon sina nang. Nang nga ke cham khon nang nga. Am, ke cham khon nang nga. Kepet ta ma le khau ko. Sina te ke ta khon nang ja, ke cham khon nang nga. Am, ke cham khon nang, ke cham khon. Ke cham khon nang ba, ke tar khon nang ba. Song bri ni le kham kha bo. Song bri kham le kham. Song bri le be ngas ne. Am. Na ko chang ka tham chang kam hale. Am. Tham ka ba chang. Ni la ba la sha. Mane yang jenara. Ha, mai ba sako. Am. Ti dok kala chi bila ya ba changa. Am. Anga thang bai anga. Kali wasan. Damoni. Wasan damoni. Allah. Kali ano mang mang achonga, chingni biap yo ija. Chingni ko ya, sima ko khorai ja. Kali ano mang mang achonga. Ha? Kali ano mang mang achonga, chingni area ko yang ja, changsa ko. Uni men mo, iwat bakla. Kami aprang, uni men we akana nang ko akana hamo. Uni men snga bi na nang ta bi aha. Uni men ta alo bisi mangara snga public na ram ma FS ko. Changsa khorai ja, chingni song ko. Uni men tarang ba bisi mang ni akan metengo trap trap akan kena be halak kena be. Uni men ya kham kwan chingna chanang kham khana. Uni men bisi mang mai kata ko akan na uni men akan sini. Wei na raja ong na ba dong ai. Ang ni bu ningthang. Yarang ni jong. Di shong ko angas ki keto na nang adal de. Na raja ong e jemani public ni mai ba usuka no de, mai ba jajrenga no de, mai ba hala gula kha no de, na so i bai bichal kha e sandi e rong. Thana nanga. Am, am, thana nanga, am. Ya katha. Aro ni ko. Nas chinga ji changsa ba mulmula ha changduni ba mulmula ha. Chingni sordar khor na song re kaljong di ba chingar sordar gri dong ha. Uni man kha sa pha e chingko sordar song na i babon ne ching. Mol mol le chithi ot na ta. Ot na. Na thang sain sugi anga sain sugi. Ra chak man na ha ne na sugi ot na. Uno de mai mai na na ran di ta khole ching na chak chike. Chak chike mai na. Kha tha kho ching na. Chinga nam. Rong thale akan ja makhang ba phaja. Chingara mande ung jama. Ha? Chingara mande ung jama. Ah, chak ma. Ah, chak ma. Uni jama dal de. Na song. Chinga je.